kumba ngilatip kohan men kopara mentang kesngi kabalang ban ngiru ngireke ya kesngi buram jong arngut ki apostol jong u Jisu kita kidei u Philip bat u Jacob bekoj ngitip ba u Philip u layo ya kata kecingkot nautrai bej bat hadin ba u layo ya kata kecingkot habau la pediang ya kejengkot ka jung trai u Philip u lay ya kendu yau Nathaniel but u ailam ya kata kejengkot ka jung u hau Nathaniel habau yo sngew ya kata kejengkot ka jung trai yo Philip but u Philip u khot yu ban bod yo Jisu ne ban lay ya kendu but u Jisu ne ban yo mat ya kata kejengkot jung u Jisu u Nathaniel u ang ka ka babha ka bala ban mi ne ke bangala ban yo na Jerusalem thik kumba u Jisu la khod u Nathaniel u lej sha u Jisu but u Nathaniel ru u yomat ya kata ka jing khod ye jong u Jisu ha ka jing em ka jung u but ngiyo kumno u Jacob ru u long way na ke kharngot ki apostol jong u Jisu họ yo le se ngim yo bha ngim ti bha shapang ka jing em jong u Jacob khoj hanrei ngitip baw long u sunran jong Jisu unong bud jong Jisu bat udei unong tho yakawei ka sithi ka bangidan ha ka Bible ko hanmen ko para kine ki arngut ki sunran jong Jisu ki apostol jong Jisu ka bangira khe ya ka sngi brom jing ki manta ka sngi ki amat shisha ya kini kiktin ki bab Jisu long haga gospel ke bamanta kasngi ngalong kalenti kajing shisha bat kajing em hadin bakila yomat hadin bakila yosngeu hadin bakila ong ho ya kana kajing khot ka jong trai shisha ki yaj ha kana kalenti jong kajing shisha bat kajing em bat lengba kajing hikai kajing ki lengba kajing em ka bakila em lengba kanuksa kabaki lapan hanga badapi ki khot ken yanga badapi ru iwei paiwei banyaj ha kane kalanti banyaj ha kane ga jing shai ha kane ga jing shisha jong ka jing em ngakan mau sisen ko hanmen ko parakat bangrang don hatripura don wei breu bakali yanga kane ga jing kali man kapor kane ngladep share man shuang ngladep yatuk hakiwe naki online mas ka bangal ai hanre sajisi ngaku aban ong biang yakane don we bru bong bakali nga ga jingkali pi ki Kristan pi hikai mo ba ngidei ban em ka jing em ka babha ngidei ban yaj hakalanti kata kalanti ka bab Jisu la pan pi ban yaj hakata ka jing shai bat ban em kata ka jing em ka ba u Jisu em ban yo ya kata ka hima baneng hato pitharai ba pimla seme banyo ya kita ka hima beneng lada ngilong ki Hindu lada ngibut ya ki wei ki blai lada ngilong hakawei ka jingem hato ngimyo smo ya kita ka hima beneng ngaong yu kasyong ha ka jingei ka jungpi pingei dakomei banyo ya kita ka jingsuk ki wei kiniam ki ngej da komoi ki em da komoi banyo ya kata jingsuk hanrei na ka banta jonga u Kristan Katolik nga ngej bad nga em kata ka jing em ka bau Jisu ula ai nga ngej yu Jisu bad nga ya kata ka lenti ka bau Jisu la ya bad nga ya kata ka jing shai ka bau Jisu la ai bad nga ya kata ka lenti ka bau Jisu la pani banyo ya kata ka jingsuk peneng ko hanmen ko para watharai ba manga mapi ngindu no ya kata kalenti bom jukut hanrei nadu kasngi ke bangilai yo ya ka jingej nadu kasngi ke bangila pediang ya kata ka jingej jong ngi hau Jisu ngi la yo lupa ya kata ka jingem bom jukut ngi la yo lupa ya kata ka bainong ke bautrai ulamang na ka benta junga ba jungpi hanrei ken mau wala dangila don kana ke jingej wala da ngila pediang ya kena ke jingej ngila bandu ya kata ka jing em bom jukut ka junga ka jungpi lada ngiklet no banyaj ha kane kalanti
lada manga mapi ngi bread no ya ka ne ka jing shisha ne ka jing shai ba lada ngi miat hakata ka jing em ka bo jisu la em ka jing yat ka junga ka jung pi ya kata kalenti ka bo jisu la pen i ko han men ko para ka long ka ba kongsan bangin yo ya kata ka jing em bom jukut om dei tang ya kata ka jing em bom jukut ladangi kwa shisha ban yo ya ki jing e ka jing kurku jong jisu ha ka ne ka parthai ba manta ka bing ong mo ka jing suk beneng ha ka jing em ba manta ngi don kam ban yat ha kalenti ka bo jisu ula pen i yang abadi pi ke e kata kalenti ka dei ki value la ne kita ke jing long ki babha ki bau jisu ula hikai yang abadi pi ka jing so jumut ka jing ya long ka wei ka jing ya map baro gini kita kita ke lenti ki bau jisu ula pen i yang abadi pi bangin yat hato shisha manga mapi kom kita ke Kristen ki bla pediang ya kana ke jinget ki bala yo ya kana ke jinget ki bala yo i ya kana ke jing kalenti ki bau jisu ula pen i hato ngi yat na am tang kata ke jingkeli ke ba manga mapi ngidai ban keli menta kasngi bat man kasngi jong ka jing em ka jingi ngidai ban keli hato ngayai na em ha kana kalenti ke bau jisu ula hikai yanga kalenti ke bau jisu ula pen i yanga ban yat tang kata ke jingkeli ke bang ngidai ban keli man kasngi ladangi keli ya kana ke jingkeli ban ngi persang sisa ban yat ya kan kelenti ke bau jisu la ai ke jin kelenti ke bau jisu la pen i yang abadi pi klempep ngin sa yo ya kata ke jingsuk ha kan ke perthai bamanta bat ha ke perthai belawai ko han men ko para dein mata ka dau token ngidon ke jingsania ya kine ki tin ke bau jisu la ong bat om dei tang ke jingsania ka jinga ke jung pi han rei ngidei ban im ban ngidei ban ya ngidei ban le ya kine kitin ki bau jisu long ha ka gospel ba manta kasngi ngalong kalenti ka jing shisha bat ka jing em ban ngini ai duai ko han men ko para ngin ai ti yala de how jisu ko han men ko para kum bau jisu long ha ka go ka line ka khadu jong ka gospel ba manta kasngi ka gospel ba manta kasngi na ka gospel jong Yohanes kalon khat sau khat la khat na kalain bakat saw ke bong komne lada pipan kano ne ke ha ka kerteng junga ngangan ai ngangan le kata den mata ka to ke mata ka step ngin dem ngu ngon nak madu jisu ngin duai ban ngin ai ti yala de hau knang ba mo un ngap ya kata ka jing duai ka jingi bat mangi ngila ban ya kata ka lenti ka jing sisa ka jing em ka bau jisu ulahika yangi en yoro ya jisu Christ